Kubor nakaslem jong nongsan Hima. Ki sengjong kinong kayi Jhur ki bakantup ya kakasi janjia Fresh Vegetable Suppliers Association, ka Shiliang Traders Association, bat ka Yaudu Traders Association, hane kasngi ha kejingakran bat kilat patai kubor kila kentu, yau Presiden Kamokunrau Block Congress Committee, uba Kansing Lenshing, baun pendi ya ki marep jong ki Nongrep, wat na kinong kayi ru kumjo, lada udonlat syakijaka balador laisha ne sausha. Nakaliang kilai seng kila ongru bakin Sangeh bantet ne kayi Jhur kadba uba Kansing Lenshing umpat pensyai ya kejingkeno bagi association ki budor bat knyot ben ya ki Nongrep. Kila penpauru da kabaong balada kador kala laipo ne saupo tengka ti udai ban wan syakmat banyak tenrong lem ya kakam bat Pynïaid yau ya ki marep ban penim ya ki Nongrep. Hanrai ban pensyet harensan kumba Ukren ha kejingelang hat hanroi. Nakaliang Presiden ka KJFVSA uba Brester Maltwa ulaong ba kejingkeno kakta kiseng bathet bat kayi Jhur. Ula kedau bagi association kidon baniarap iki Nongrep da kejingga trailang bat katenat karep karyang lembat ki officer nadu Menteri Sorkar kamtamlai ha kejing kangdam na kadau ka klam COVID kat kandai. Syushu nakaliang uba Brester ulaong ngilarai ban Sangeh ban Thep Jhur klembu por bat Kyrpad iki Nongrep ba kata kador kabaong uba Kansing bala laipo ne saupo tengka syagwahti sngeuba Leit ya uba Kansing ban Pynïaid yau ulaong ru ya ki Nongrep bakin pun ya uba Kansing ubala ban pendi ya ki marep jongki kata kajing susi ke bakrau ban ngasngoru ban penmap na ki paiba Nongrep halor kajing sya kentho kaba nakaliang jongka asion kala knyodor bat kala budor ya kita ki marep nrai ya kita ki bro ngasngo ban kentaj war nakaliang jungi namar ba lan supensya fi kumbala keren dai wei riurung ba hapo kajingelang kabala long hapo thendroj kadon kajing keren kabawang ba hapo guahti kadon kata kajing de chur life ho sopo tengka Hendrai nakaliang jungi ngisgo ban Kyrpad ya tu riurung ba ubala keren to balada kedor kala laipo sopo Kyrpad yu ban wan syakmat ban ya terong lang ya kam bat ban yarap lang ban penjajau ya kimar jong Nongrep jungi ban su pensyit tang hapo rensan ya ki paiba bat ngam kwa hiru ba kene ke bro bakan leit lung sya ka politics namar ngitip saya kene ba udai ubri ubalamut banyakun election baru agi video ki keren dia kata ngamtip bat ba kae gajingbut berkae ga kajing keren jung habai dai berkene fi habai keren bakata lai na kaliang jungi kasion ngan yetu ifi kene gadai kae gajing persyang jungi kajing persyang jungi ngiseng ya kene kaseng du kumno ban yarap ya ki pait Nongrep bar kumno ban kentiu ya ki parari kumba kemutu jung kaseng kadai kentiu ya ki parari lingba ka khayi kata kadai ka thong jong ka sion jungi ngiseng ya kene kumno ban kentiu ya ki paiba Nongrep ban knyot ya upara khasi namar rapi keren ya kata long belai kim ya pet nadu mensua habai dai bat kadai ka jing jong ki Nongrep menta pat ki tang bateri khasi ki wo ki yatan kilek ban ya kawang kete pat mensua hayu du ngani thu ifi ngilai de sosau bu du ki sosau si phokria wan dukhar usim santli sempul nakawe kriya santli tang nang tu kilayo kanu kilo gidhar kata kadai gajing sya rai nak liang jingi kum kata kamdon ye ta rai kai gajing kran juki tai pat kalong gaba ngi gasion ngilalong kum kita kinong tu pelen na Nongrep kaba san kang thiet hapo guati de chor life ho sopo tengka kata kadai kaba kata mat yong yangi kum keseng basa kuweru hajing sisya kumbure rumba kila dei benwan syakmat lada don kano kajing lada don kano kajing bom yasto ne kano ka kajing ngan keren be kata hakajing sisya kila dei benwan syakmat benwan syakamit cia keren bangin ya discuss ngini sim ya ka babahatam hendrai kim sim lawan tang ban ya keren wat si kentien ru kisu kentho bai puk hapo media kene ka bom la long ka bangim la ban pediang na kaliang jungi te nak ta kadau ni gum kinong elang
kumki nong yalam jong kaseng henden kasingi ngila yalong ka isi ka meeting jong ki isi member bat mata kasingi ngila lum ya ka general meeting tenak liang jungi ngila shim ya karai ba ngin sange khalambu por kat ba utu uri orang ba bat kitu gibriu ki bakren ha kato ka meeting ka balalong hang tei kimla banwan pensai ngi ha kano kanong rem bak yang ba sya gua hati ki la bari de lai pho so pho tengi kwa ya kata ka jing pensai ba utu uri orang ba de banwan sakhmat ban ya tre lang bat de ngi na kaliang jungi ru ngin ai te kamare bo ni rap ban penlej lam lada ula kata ngi so kuman bak nongrep jungi kin em ngai ngasungsi ba de ban pensit tang hapo ran san ya gi pai ba man pen suthu baklai gi pai ba nongrep jungi namar nyi kumkin ngi lam ngi singo khia nakapor sakapor habai dei bat ka jingsha penthut halanti singkian ya ki kali ki Jhur yale bani sim khia yale kumno bani rap na benta ki nong khayi na benta ki nongrep na benta chongki babun ki batrei habai dei ba kamrep kamreng ngi atrei ngi kran ne ban kentho ban kawang kete ini no nrai ngi kran ya ka jingsha kentho ban kentho nrai ngi kran ya ka jingsha kentho yala de ngam kedu kti lada ngi don kata ka jingdu naru kide benwan khmat bane keren ngadi thu ipi nakliang jungi kum kaseng yele kumno ben sandur lana kumno ben wandur banwanra yak ka jingbha lane kata ka jingeteli para khasi nama ngani thu ipi ka jing ki babun bha ben wandur ben sandur hakane namar ngono ipi kene ka jing persyang jungi kene ka jing persyang ombang hile dan bor ngi persyang namar ba ngani thu khana pi galong ne nang nem ta ngi Thep Jhur ladang ngi thiet la ka jong kador ndala poi salan setei isa komplain udon bukhar bong kumno ka salan jungta ka wan tang kata tengka jong me ka wan kata tengka kata ka de ke pi tena kata kadau ngi na kaliang jungi ngi persyangkat bala para khasi ngi dei ban ya bet ban ya teli bangi dei ban ai ka ju kador salan sya bukhar ro but habang ila ya wan sya kata pat tingila syamkin ba don pat ki membar ndak ila dep thiet ya kata kamar ki ong ba ngat thiet kata ngamla ban ai salan kata kador te kami bet chu habai de bat kata tenak liang jungi ngi persyang pat shwa ban ai ka chu kador setai ngi de ban ya bet shwa ya kador nang ne te kata kadai ka jing persyang jungi ngi de ban ya thiet ka chu kador ban ngi de ban ai salan ka chu kador kata kadai we kum su persyaya bi menta kalong ne namar ba kum syong ubari uspa ubala ban kersyan ni kinongrep ban kersyan sebo ban kersyan ayu kemud uyo Jhur pok hanrai ubaduk ubamla ban kersyan sebo ya kinongrep kemud unem yo Jhur syu ba kadon ru ka jingya thli dor tenak ta kadau ngi kum ka syan ngi persyang bangin ya penbait bangi dei ban ya thi renti kecu kedor khnang ba baro ngini imlang ngini yo belang ngini yo sengilang ban bela tang bahe spa lan tang ubayu ngidei ban yo lang nadu ki baret hadu ki bahe mas kuat pun percaya ki nongrep nomor ba layak kayo ngimla li aira nomor ba wad ka sarkar ka menurut buduan marki ki hapet atau bun Jhur katat kayo kamut long mentang adot kam arfo perni ukhar malik Jhur yang upan arfo perni latang ai sau pho ka layak kayo hanroi ki nongrep ki mustu latang ipan arfo ki warasan pho kadi hakata ka cingyap yo nomor ba ki nongrep long kimdon kata ka jingkhen bakin wara kumno tang bala long ot kila nalum lada yap yo pat chak no kinong khai kat bakim tip ba kinong rep bapli pat ujur bala long bal ot ki hap ot de ta kada long ba kayap yo gan kane ka chigi bu luar galong ne phi nomor ba udkhar manta sekwati ladangi ai salan khandai tangka kamut lada ai tang wi membar jongi kamut da ai phan ka kamut ngi sap penhiar no tu tangka le ro khai na ta kada na kaliak osyan hi ka penbait ba ngin ya Pynïaid bi ka ju ador ka salan serkar kin ba unu member ba unlike ben sak nyat kin pada le we yap than phung ta kami hak la rai na kane ka ching ya penbit dor ka babu dor ngi ya kane ka ya ki nongrep ka de ka kum ka ching skam ayo pada ya cha yo sipu tang ka long ngin ai khat a rom long ra ngi hap snap ya ka dor yo ngin bu pada miet kin nomor hayo ka bun ka dor ka ba sipu ka don ka ba khat a khat lai don ka ba khat we don ngi hap simi ka dor pedeng kin ndे bang ngin ai ba khat lai tu la wan tang syur ba silumbar ba special rangi hap sim ka dor pedeng kin
lada ngimbu dua na kalian ka asian kum kinong ilam ka ba kit kiai kinong rap ma lada kimdon kinong rap kinong khayi kimdon kamu long lada kimdon kinong rap kamu ngimiyok khayi ra kamu jual ngimiyok khayi nai kamu ngaku apa percaya kau wei babu dua re ka asian ma piong ka asian ma piong ba khnyat dua ma piong ya kani ka ba khnyat dua lada ngi khnyat dua unong rap umara ra kamar hingi namar halas kadika kayodu ka ngi habli bu habli di yodu me ladang khnyat ngi ka dor kamut unong rep unong mara ba ladang kambam hira kayo ngi mla ban bam hi kayo kin ngi lai da biarai ka isi meeting ru nomor ba kinong rep kilong lai lut kila bandi kat sebakimon ka asian kam khang re ki ba ong ba phi di mara bi jor ka asian ngi bangin khnyat dor kamdar kata kacing kun handrai kinong rep kilong ki balai lut ta ladang kimla ka dor kila bali di sayo nak kalian ka sen kam lejik hang ra de tang kata he belum penbuar ngi wara syukur sen kam jude kata kade tang ka jekun tho sura nomor ba kador ngalai thu ipi mentah ho cipnai kalane saya kata ka sau tengkang saneka ruka sau tengkang saneka ruka kaki kwa hiar ngai kepat dan kata ku boong ba mentah kum ka jekun tho bong laar benai tam mentah kata kador kane bi saneka kata kalau long ka babak lacur lada pi liyit kerikuat hayo ru pila belap nomor beri buat Thep salan udan be kabil salan mo ban percaya pi bahkan no kador mentasngi ngai kador boro ba hayo Leit tengka sangka ka bangi kilira siyo Leit tengka sangka da khan tak ba kali kila lut kinong rap mo mentasna kila yap be kinong rap ngai ka asian jengi ke kasim ha kador kudam nyu tengka kamu Nongrep hiyo san gen kata de kecing sia tang ba ang benang ba khnyat ba budar ka asian de kala bakla hangai kinong rep lada di ki stu kilo adi pun ai chi ro ka asian ba sayo san ka ngi pat ngi phawara ku tam nyu gen harta kala tam pa ka dor kamut pisiap lingba ka bidia di bin sai la ni pidi stu ba la sayo san ka ne la hangi nyu gen tang tai ula di stu nong rep ka tat ka khnyat ka asian ne banayo na Gajing kilang ni jungi golong ba mentah kesini ila sebelum dia ada general meeting jongka kasih jentia fresh vegetable supplier aga ba la ya don lang dak ni ka yodu tria option ka siliang tria option namar kum ka option hi isno ba ha kacing long meeting menak ni tiyo hapo thanron ba don kebriu ki ba kentho ya ka option ni kum ka option ta kacing kentho ka ba kem pen pau kerteng gen kai kita ka option ka banyon yu Nongrep ri pa nak liang jongi para option te ila ilum lang ta lembak ini kinong kitkam kilawan mi khmat namar kai ka bas nok ta mo diong hadu kata halor cing kentho ha ka tu cing ilang ka balong han roj ri kai ka ba ka option hil du miswa ka long ba na ka por sak por ka cing e jong Nongrep kam tam ka ni ka por lockdown ta munu bai rap ya kinong rep ban kren ni ka cing e munu ba shong meeting ka po agriculture de mui ka option isko ban ai brom ya minister jong ka rep karyang langba ka cing kran lang jungi radu archar arpau sangwan kani ka lockdown hadu archar arpwe de cing sim khialang adu ki director agriculture adu minister agriculture adu ki option fair kai ba ngilum lang kalong nakamta bawan kani ka lockdown ka klam kulo ban la ban Pynïaid bet Pynïaid nanti habidai bat petelun ya kani ka marep sakwe pat ki jela kata hidup tiak adu dam kum ka option nakam ta ban kren ban pembiang ki Kyrpad ban pembiang ladang sidong mo ngikren nomor bakin Nongrep ke layap omyo caka balai de sayo de ka option ka bai kren ya kata ka ban pelsen ya kiyo keleng pi ni halat smit ru uno kren ya kani ka jing yu nomor ba ya kani ka yo hang ni nomor gi i bagi pai ba Nongrep nak tai ka thain keleng de ka thain kemyo caka balai de sayo takdau ngi bu khnang ya te ka yo lang ba ka jing ya perkhat lang adu minister adu ka tenak agriculture adu ka option takdau lai te ka yo te nam ta ban song de jing de ki Nongrep nang ba ki Nongrep kenyo kalat ban bela kamai cekpo LD kata ka thong jong option kamdai tang ba yarap tang ki membar jong option re ka thong jong option hi ka long ban yarap ki Nongrep hanre kai ka mi pat ha ka cinglang po thnroj kalong ba la kan tho ya ka option but way na prang jong kitu ki ba kren ha ka cinglang kumbangi la i ya po social media uba Kansing mo way no president jong ka Kongres
maupun row blok. Reu ba idawai ya ke sarkar ban penduk no ya ke action. Mereka ke ba wat ka constitution jongkari India ro ka krensai ba sem lakhang ya kinu constitution barsen. Kata ngong ba Kansing pulih swa ya ka constitution jongkari India. Ada penang ban pulih sobha wat kanthok rumah wat cuciler yo ka khamran kala chaladi. Bat kabar kalong ba Kansing ba Phiong ba Don Nadien ba Kersan ya ka option sobha pensai ya kata ngadu ba Kersan Nadien ya ka option namar ya ka option kecungi la Pynïaid himangi dak ci trelang jengki membar bro ba Don ta Nadien ba Kersan ngi so bon ba dei kumbal dei ba Kansing ba presiden ci kongres cak kentu na Delhi kata bat kepalai golong ba Kansing ulong ba kita ki middleman sobha ban pensai ya kani ban syukentho rumah kamha re kata medyong ya ni borok lang ban syukran tang hak tenghung kemdawat yang cingsya kalong ke ba penleran kala ni nak lang sion kata ke cingdawa jongi ba Kansing lewat pensai kan ya kata kum balong mentah nagaliang jeng ka cerita meeting ke jongi nilarai bangin Sangeh ban Thep Jhur ban Sangeh klaim da bupor ban Thep Jhur ban ngi Kyrpad ya Nongrep mo kata kedor bawa Kansing bala laipo sopo sekoti snobha lej ai no ya ba Kansing ban Pynïaid yo ya kan marap hanrei ga ba ngi slow diau hadu kata pat kalong ba pli Nongrep mas tip menin ngidon ka isi meeting entas ngi ngila Sangeh bom Thep Jhur te ngila sim ngila Nongrep kila fun cengi ladu mendam step ladu umit kila fun ngi rei fun ya ba Kansing bala laipo namar ngi te bom la kata kedor te chenung Pynïaid yo hanrei ka ba dang mentat wan kinong kitkam snong wan Nongrep wan kenu ingi hadin melawai ka cerita meeting ke congi ka ba solusi mana cho bala fun ya ba Kansing up dang don ba perstun hanrei da fun biang pat hadu umta ka fun Nongrep pat banirap lang kita ka marap bala kata lasus off ba Kansing kata kumulong mesem haba kayo kadang bam kador kala hatu menu penkudor penkiu option haba menta kayo kambam hi sabar jelaru ka lockdown kumbal lockdown sani dangi yo ban ya Pynïaid yo ki sur ki sem hanrei sabar jela kapor ki bu da kapor tang kata bacil akhang kayo hanrei ki restoran ki hotel porok akhang lut te sei gen la ban Pynïaid yo ki nong ya ka mar ki Nongrep ma bidai begini ka dawai sebok bo ka dawai urea DP bat ki bo fer ki dawai namta ki sambai Jhur te kai ka ba ngi ka ngi kham chang thai nadu miswai kren labun teli ki cinglang ngi kren na kamta jinglang Nongrep ni kren namta ka cingjenjar jong ki pai ba habidai bat kini ki dawai urea te habidai ka cingwat cingtip ka jongi pan ya kini ka dawai urea hi dai ha kapor ba ka sarkar ka kongres kadang sensyar kini ka jela jongi ta daw la penduk leng ba ka sarkar kongres dai kata rei ban syukun tho ba kini ka sarkar mo ka ba kiu kini ka dawai urea kiu kini ka mo ka dawai miswa san spa manta sija o khnai spa te kalong ka ba amla an priang namar ya kani hi la penduk leng ba ka subsidi rum yo su ki Nongrep menta ki hap thit blak dei leng ba ka cing penduk jong ka sarkar kongres kata ngiru ngidap dag sukhia namar ba kum ki para ba Pynïaid ja ko sion kan don kenu jing tho kan don kenu jing penwet kemot ngiru ngidap dag sukhia namar ba kum bala kren chakmat ba kum ka sion hi habang itrei ne kam kalong nam ta ka jing bha jong Nongrep interest jong Nongrep ha ten rei mi ban kini ki ai ngidap dag sukhia te ko wai ka bangi sim ya karai na kaliang ka siang umru ba habakini kila sim senjam ka ba kila yarai ka general meeting bat ka executive committee jongki kubut ngiru min a ki gersan ka pura hoj meneng lai don lang ki action yu du ru makiru kila long lakloi man a ki gersan ya ka
kasih jantia festival association marba para association hi habadon kunung jing tho umut yin lak bat pedang dan lei ruem bat kai ke bangi ni sim hangne kalong ba haba kinong khaji ki kiu unong rep ru kiu haba kayu ke kiu kinong rep ki kiu namarba ngile ekane ru nam ta ke jing ha jong nong rep kumol on tu sedang te kai ke ba mi pat hakini ki khendiat ski kene kalong ke ba kalak tak mat jom sisai ko association ma ban kan tho ban ong ba ko association kale kumta kale kumne kale kumtai ngong kam la ban long kino ki riusimet ane kino ki seng trimon sumbhal ne kino ki ba don jigit kli nam taw nong rep ngong mi khmat ban trei nam taw nong rep namar ba ni habang yang nam taw nong rep ni trei nam taw nong rep te ma phiru apa pidon jigit kli trei mi khmat yang nakam bot hakata por unong rep sai iba uneu briu de shabala ban trei nam tak nak ban tak kinong rep den rei ban sukun tho ban sukreu kti yano reno kare ka kam ko bamla ban pediang ha ruem tengah ngai Kyrpad ba kinu rang ba ki badon kono jing thu ban ket ban ba nam tonong rep ban penyet yau yu marep ngo ngajak chkhmat ya chkhmat phinyo ka jing kersan no bobon balang hen rei ba phin sukreu kti ban pentho bria yano reno kata te ka kam ko bamla ban long kata te kam ko mod 4% no sen ki kondem ya ka ke ba kin sukreu kti yano reno kam tam ngi bokum ki dikipor ngajak kenduk ya kene ka khasi jantia fresh dipel na kapor ha office jong i director hangno habang isim ding ngasih jak kenduk ya ki sim khia nam ta kinong rep sene sakathan bot ngi student bok ba kene ko asan kami khmat ban Pynïaid jong marep ban dei bang ngilik knyan lut ha themi mulong te nasane bat nasangi bat katu ki badon lupa mentar je yu nongrep wat pengstengkar go dor fi ngai student bok dar kadai ke dor ko badai sentengkar ong tuwai rong baru kata kala biang te kat kum ka yau meta te henrei ngangan ong ba haba kinu ki rong ba ki mi khmat ban kran datip kat kum ka jing yathu kini ki osan chane hakatu kasmi ukbi poi de ki nyu tangka pratangka te balai mu lek pensit ki nong rap bakadai sanka ti chane kamla ban long bot kador go ti ruang life san so phau ngong do fa sa ru poi ta kata kum don kren ukbi lilei uba kador ke fer marsiliang ka bamla ban long tengah ong ba haba pikran ya kono ko benta kren datip khnang ba mangi kanam ketak mat yong ya no bat apa pidon ke jik sukit kli ru mi khmat go ahead mangingin ai ke jing kersian ya kiru dan rai haba kamdon ban sukran ya kabam tip kemot ni kondem ya kam bat ba ni Kyrpad ru ba yo ne rong ba udai bandap pensai bha sa kinong rep sa ka ocean nang ba kan mi kono ka kelas ne kan mi ke jing sa pending bandum kit su iki marap